ban kut u snem. Ka sorkar jylla ka la kyntu ïa ka Karnataka ban tohkit halor ka jingïap jong ki arngut ki khynnah pule kiba na jylla na ka daw ka bam kaba la sniew. Ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la ban jur halor ka jingdonkam ban pynthikna ba ki kmie ki kpa ki dei ban tip bad ki sngew shaniah ïa ki nongpynïaid jong ki jaka pule hashwa ban phah ïa ki khun ban leit pule shabar jong ka jylla. Ka sorkar jylla ka la dep ban phah ïa ka kynhun sha Karnataka ban wad jingtip halor kane ka jingjia. Ka la ong shuh shuh ba ka long kaba donkam ban don ki kyndon ki ban ïada ïa ki khynnah pule na kum kine ki jinglong jingman ha ka lawei. To know the extent of cases of this nature in the past. But we definitely know that there should be adequate awareness created to parents also as they prepare to send their children to unknown institutions. We have to educate firstly our own community. U dkhot jong ka cabinet bad u nongïalam